Shlong City. Ka Sorkar Pdeng kelala ban Wanrah ka Constitution 125th Amendment Bill Arhajar khat khandai ka Dorbar tlang jong hing Dorbar Parliament ka ban salong ha uno pra. Ka Constitution 125th Amendment Bill Arhajar khat khandai ka thmu ban pen ko bor sho ye ki Autonomous Council ha kalyang ka pisa tingka bat rukom trekam hapo ka khrnit ban rio jong ka riti senshar kari. Habakrench kinong to kubor hine gaski Chief Executive Member ke KHASI uba penyat sing CM ulai thu ba ka kenhun jo ka council dangshan kalai kendo ya unong ai but ka tanat kampo yang ka Sorkar Pdeng u ek Mishra Delhi ban pen pau ya ki jing pen sngo ba jing ai jing mut jo ka council halor ka tege jing terwa ban Wanrah jing kala ya ka dorkas ne ka memorandum na baro spotli ki Autonomous Council hapo North East haka arpsan terik u Julai ya u menteri kampo ye Amit Shah de halor kata nakaliang ka Home Ministry kala constitute ya ka committee kaban kli da u Nitin Anand Rai pada Union Minister of State yang ka Home ban long ku chairman de dangshan milala ban ya kendo bat milala ban ya slok ba habide ban keren sani ba habide kenika amendment